Karabon Singh Kharsuka Memorial Committee haka khandri utri unai wing kala sam khusnam shaki samla puli haka subject khasi kibala yo yaki marks ki bahe haka examen BA but MA kumshi benta ka jingrakhi ka lingkhu shispa khat arsnem ka jingkhlat uriu khrau ka jaj benriu pahab Rabon Singh Kharsuka kini ki armut ki samla bayo ekate ka khusnam ki long ka samla wan hun lang khalat haka Bachelor of Arts bat ka samla rila rampai ding do haka Master of Arts Lapan pu eka jing rakhi eka jing danang Dr. Silvanus Lamari, Principal St. Edmunds College kumu Kongsan, baru baran samsut tengah kumu sembut Kongsan. Layo ru eka jing keren kebasngau tenat nai Professor Ikong Streamnet Kar, kanu hikai hakasi Department jangka Sekolah ba North Eastern Hills University. Bagi kermen skam bakani awal, kanang ai men sinifi, bapinang la, ban lep ha kabidi, bag kakasi. Kumba play hakani ka invitation lak ai kusna khamtam yakitu kibiyo het matam ha tin khasi ha kerdan BA bat MA pangakermen ba pinang ya sakma ba pinang ya kiu sejrong ha ki jing pule ki jopi nagalian jongi khamtam kumlayo somane ngidon ketu ke committee ka Rabon Singh Memorial Committee meneng layo slokat no hapok system gani ke committee kalala pale ki kam ki khra ka sarkar kala ai ni bangin tayo mat hapok set central library ke university kala ai kunjo ya ka permission kini ki kam ki khra ki bagani ke committee kale de nagalian ke jongi hagani ke por na kermen scam bagani ke committee gandang yai trei ye kam ki bakrau kam tam ban pensa jikan mau na ka benta une uriu krau ha ka perkhat khasi ha ka thok kata na kalian ke jonga ke jamin kum sembut kongsan haba mapuli ye ka kot ke jongi wat la kam yo ya kala ban pule bnia Henry man kapor habang pule ya ka puriskan habang pule ya ka kitab jingkhor habang pule ya ka kitab niam pen ka ba mai ito kalau ke ka ba khra ya na namar kong gal ong mane ngi ki engineer ngim daman ban pule ngi tre ya ka kam kata ka dei ka ba so tenang bat khamtam yang habang pule kini kikot ki jogi ka ai man sin yang bat kumjuru hakabedei bat ka filosofi ka ba mai idon lada hipetnia ya ka filosofi ka ba mai idon ka dei ka bentar ka ba mai barabo I pension no rim hakaktin jog play kani ke dei ka bentar ka ba khrau ka ba ngan shimen ngajuk berkat bama idon ka filosofi hakabidei ba ublei unombu unom thao